ne kam dei ka jingi ka bapila hana dei tang ka jing sim ka bu ya ka jing lang ba sida kular ba pila klai tang ban su darab jan yang api marwai hap dan ki thoi uman khúc lệ ba ít cái tu la biang jing lệ jong phi ngam la ban priang unam sarang ba phi la dung ula pen praya isi kum jing idala mangala pen ban ba phi ken jakai udonut bagum ula kela udonut ma damen toy su ki umat bahapin jam giring thang giring sasi barongan buhak jadung